Kading hangne kalong ka katin ka ba Jesu kren. Kading hangne kalong ka bor jung mensiam ba kuit ka ba ula kulat. Bad kene kading kalaban pen kantang bat pen kuit. Ko himen ko para baik ha utrai Jesu Christ. Ngadon bad nga mombati bamet ding hakati jona. Baru Jesu wong ulawan ban biak ding hakat partai. Haba pi i ia kading ia kajing syai pilas noto ayu pilawan yo i ia mombati bamet pilawan perka kane kalam kading kadon kajing shit kadon kajing syai bat POE bat kadang ia pi baro pilaban yoi ngaru ngalaban yoi kajing syai juga ladak ngatur syajan kane kading ngasno ya kajing shit juga ladak ngatur pala bat ngastang ban kasta ya kane kadon kajing makin dia namar bale kan stang ban bin kuloit ya kati jonga bat kati jonga kan ing hanne Jesu la on ula wan ban biak ding haka partai ladang ikomu bat ngisnoto ya kajing kardor jonga jing syai bat keding kalong ka ba mentoy ya kading kan pen kuit haba kane kaju kading kapoy syaki nongsna siar lese nongsna ya kisati ya kinjri dak siar ne rupa kalong ka ba mentoy ya kane kading balai kane kading kapen kuit ya baro ke jingja kaya Lara poi syakati jongka longkumi min step kan laban pen medding ha ka kamera shed bad kan shed ya ka ja ya ka do ya ka jimbamba punjai Lara kan e ka ju ka ding ka poi syak kalau kan setang lut ya ka kalau ya ki mreng ya ki ding ya baro ko himmen ko para kadon ka jimman toy shibun ya kaneka ding kalong ka ba mentoy shibun but lesa pi ong ya ki kelung kina pe wat nam kta ya ka ding ne wat nam pendon kam bakla ya ka ding ne ya ka jing pruit ne lighter lada ki pendon kam bakla kadon ka jimma ya ki kelung kalang das ngotu lekta ya kading bad kan long kan ying ya ka met ka pa baro te kadang on ke jimma don ke jimman sauru ya kane kading kadon ru ke jimman toy shibur badu jisuang ngalawan ban biak ding ha ka parte ka bamud jisuang ngalawan bet pen koi dia ka parte baro kawai ngalawan ban pencana ya ka partai barokawai ngalawan ban penkantang ya ka partai barokawai da ka borja gede ujisu ulang gede bad umensiam bakoi ulang gede bad kawan ban syamsa bad ni ngitip haba arngot ki apostol ke balalai sha emmaus haba ke leyosno ya ka jing batai janga jing to bakoi kila on hato kadonu jangi kala shirhem haba ula batai ya ka gospel hani ya ka jing to bakoi kading kalaban pen shirhem ya ka jingim jangi kading hanne kalam ka katin ka ba Jesu kren kading hanne kalam ka bor jung mensiam bakoi ka ba ula kula bad kane kading kalaban pen kantang bad pen koi Nios no naka jing pule baniko o Paulus bakuduwa ar jai ki shakri hanni
Syakri jong ke jimbam kuih. Usyakri jong ke ya ke hok. Usyakri jong ke jimbam kuih. Ba syakri jong ke jingkuih ne ke hok. Pada Paulus bakul doang. Meaning ngila puzon. Ba kaladon artili ki jait atia. Atia jong ke jimbam kuih. But atiar jongka hok. Baduang kamet jongi kadeban kelalong ka atiar jongka hok. Atiar jongka hok. Kamet barok kawe kadeban kelalong ka atiar jongka hok. Kamet barok kawe kadeban long ka atiar jongka jingkui. Teminda habau jisuang ngalau wan ben biar ka perteda ke ding ka bamud. Ujisuang kamet barok kawe kadeban pediang iaga jingshai iaga nega jingshai kamet barok kawe kadeban sha iaga nega jingshai ben penkui but penkantang iani tinaga daga jisu kren siapa ngam shimla wanra jingsu ngala wanra penban iaga jingya pai habangi pediang pura iaga jingshai gideban don ke jingkongu jimbam kongu kalonga jingma ikade habaki kullum kinna kin kongu kilai ta ikade neke pendon gam bakla ikade kai ka ban sajia kadon ke jingma yake ing baroka we tentang geus no baroshing baroke ing kala plu de namarba kikon jongi ki pendon gam bakla habaki kinege pa kindon hayi ni shayad betai ke watnom pendon gam bakla ikade henra kitamsne ke jimbam kongu kayalam penban shaka jingjon hani udisuang ngala wanra jingya pai ngala ngam shimla wanra jingsuk omde ben yasuk barke jingsiliu omde ben yasuk barke jimbam kui bonsin ki bri ki kloy ben yasuk barke jimbam kui hakamet te ke penlom ia kamet ka atiar jong ke jimbam kui ka atiar jong ke jingsiliu kamet habangit tamsune habangim kongu ya obale habangim kongu ya ka jingshai ka bangala batai ka jingshai balong uji Christ ka ding balong uji Christ ding balong umensiam bakoi ladangim kongu ladangim ya rengkat badu Jesu ya umensiam bakoi ka jima kayalam penban shaka jinya pai habadon umensiam bakoi kan penyetli ya barashing shise Tinaga taka daw Jesu la cancer dan armut persya laimut lese ka dakat men jongi lese ka kama jongi ka kwaban pe yaki baros ngautanan ka ti jongi ki kwaban le yaki baro ka bas ngautanan lese yaka shindur jongi ka kwaban karane ke basiniu Henry ka donul ka jingmul lese kadang kwa ban mane ya utrai kadang ke jingale hanne namar ni don ki kemi ki pa ki met the cut met ki long ki kon lese ko himen ko para hanni Jesu ang ladangim kongu ya kane ka ding ladangim ya ka jingshai kai ka ba persha jimbam kongu kibam kongu ya ubale ki long ki shakri jong ka jimbam koi ladangim kongu ya ubale ngin kerlalong ki shakri jong jimbam koi Nimla satya ban syakri ya ka jingkui ya ka hok. Temindang ni don kamban rai hapo ka mensiam. Ngalako balong ke jai syakri ayu ha ka jingin. Syakri ya ka jimbang kui, ne syakri ya ka jingkui. Badu Jesu wa iti lut ani ya ka jingshai. Ka jingshai jong ka gospel. Jingshai jong ka ketinu trai. Jingshai ka wana ka balang. Jingshai na ka jingelap katin jingshai na ka sacrament kane ka jingshai baro kan penmedin ini bad kan stang ban penya kladian na baro jai ki jingsunyo saudang joni habang stang ban penya klad omdon jingsukshu leseng hi haban kendai ki paralog joni namarba ni jid ban long shikri jong ka jingkoi Ni haban kentai ya ke jingterwa jong ki paralog ban lepo habang ni rai ban im ha ke jing shai ka ba Jesu upeni hani ni haban
Jid ya kababa na padenge jingsaniu haba ujisu via ding haba umensiam bakudu persadiani Henry kadonru ya ka jingale hapo jangi banlong ke syakri jangga jimpam kuin buon ki kuan jangga ne ka parte ke kendait no ya ka ne ka ding kiang kalang ka ba nama kamdon jingetlishu hakadakot me Henry habangi pediang pura yang kena ke ding kaya ka ban sajia eki kemajungi kanang yo jimpen kuy kena ke ding kan stang ban pen kuy dia gi but kan stang ban pen kuy dia ki skor jangi kan stang ban pen kuy dia ki ketin jangi ka ketin ka mamni na ki sindur jangi kalam barabo kan salam barabo re ka ketin ban the ka jingem jangi ka ketin jangi kan wat ya ka jingkuy ka jingta ya ke we habangi kata ya ke we ikta kuy ya ke we nginum ta jaklia ya ke we nginum perkas niu ya ke we nginum trans niu ya ke we but nginum don ka jingkwan ban le kolop ne ngidon him don ka jing ka kwa ban ngop ha ka jimbrai namar ka ding ka ban na baneng ka ding balong u Jesus Christ ka ding balong u mensiam bakui kan pensai dia ka jinim jami tengin komo ia ka kti kan pen ban kan pen ku yang ni nak jing jaklia kumpa ka ding ka pen ku ia ka siar ka rupa dagi nong snak siar bad ki rupa ko himen ko para hagane ki eucharist bakui tongin pediang pura ya Jesu ia ka jing shari tongin sha ya ka jing shai ban brum hamal la ka benda janga jingin ai ba kanam dan kano ka jingya pai haga jingem jogi hakinga sem jogi ai bangin long ki ba mane ya ka ju ka ding ai bangin long ki ba im haka ju ka jing shai lada uwe ne arngot pa jig ka jingdom ne ke pelik ding kai ka ban sajia kin sa haka jingdom kin sa stamban mane penban ia ki shakri janga jingbam koi uba he uklidu janga shakri janga jingbam koi ude uksoi but nin kalalang ke atiar haka piju hakene ga jukka ba menta bungi konjani ki kalalang ki atiar janga jimbam koi bungi kon hayin jomiru pigi bas ngapianga lese pi kalalang ki atiar janga jimbam koi kamet jambi kalalang ka atiar janga jimbam koi na kata kadau ngasai kadau yapi ya ka pop claim ya ke jinsni ke baharukam ya ka pornography ya ke jinkwa ban pensngobha ya la ka metla jom ya ka jinkwa ban di buai ka jinkwa ban di cigarette ka biri ka duma ka jinkwa ban di drug kane kaya ka badang jia ngipen kala ya ka mejoni atiar janga jimpam kui wat habangi bam kuai don won gi brief ki om namla ban kiashu ngalam mlinte mano bala mlin ka mejombi ka kelalong ka atiar janga jimpam kui ka mejombi ka kelalong ka atiar janga jingseniu ka mejombi ka stamban shakri ya ubamen ya uksui ya ka jimbam kui mendapi om ngamla kiashu pimla kiashu nakae na uksui bon ge brikyo ni mlente ke jimle mano ba pimle ni uksui bale nakane ke jimle pe pershamban pimle ni ke jinshai jomo Chris bale pimlaban pimle ya ka culture babha ya ka jinglong babha ya ka dustur babha ya ka jingle babha bale pikwa ban mlin barobore ke jingsuniu nanda pio ngamlinte bon sin ngidon bon ki dau ban pengsan ya ka jingsuniu ko himen ko para u Jesu kot buweri ni wai pai wai mentakasni bangin lom sisa ka atiar janga jingkoi na kata ka jimlin basuniu stamban penmlin ya ka jingkoi penmlin ban karan ya ka tin babha penmlin ban wat ya ka jingbada ka kema penmlin ban snap ya ka jing ya ka sur babha penmlin ban le ya ka babha tengin sa light fluid na ka jimlin basuniu na ka jimlin basuniu sya ka jimlin babha good habit
bad habit to good habit. Utrai dan kerku kardok ini barang. Ko Jesu ngis nomu ya me. Ngiado ya me. Nama kading kapapen kui ini. Melong kading, melong kajing shai, melong kajing side ekamet kamen siam jam. Habadan mampan me ngin sherhen hakajing kerku ini. Enya ro ya utrai Jesu Christ. Amen.